Sa sisin biang haka keteng batiang tam ka jong Jesus Christ ngai kublay bat nga priang subhay pi baro syakani ke channel Kasi Gospel Media ka kubor ka bangakwa bani sam hakani ka por kalong ka ka tanga ka jong ublay lani ka ba ka jong Jesus Christ shwa ba pin page ban snap yagni kubor nga karpat yepi ban page ban snap hadu ka bakut namar ba judon ka jing sotho bakla to ai bo musim jong ublay unialam yang ilang baro. Hoin kat kum ka Bible. Ublay ubaim bat ki angel. Kimlong kum ukhun benril ki belabu ban syongkha syongkurem. Matthews kolonong ba arpar ka dukhat ka blay po lakran hangni ba ki angel kim ju ya pen syongkurem. Bat Ezekiel kolonong ba khandriu ka dukhat ka ba pra lakran pashi hangni da ublay ya ka wei ka ba u itanat ya ka wei ka ba u yamat ti haba ngalayat najan jong pha bad ngala khbi ya pha hakmi kapo jong pha kalong kapor ka jing i bat phalong ka jonga ublay ukam bakla de kapor ban ya phliu jing i bat u da kamru ya kani ka ba i ke jong u bakan salong ka jong u ka khot ba khat saw labatai bat ka nam bhabriu jong pha kala lek Shapdeng gijat benriu naba kalalong kaba janai da kaburom jonga kaba ngalabu halo jongpa ong utrai labatai bakalong kaba bhabriu hadu kata-kata karkum ka phashi balakrandau Jeremia kalanong banriu kedukhat kaba ar bakalong kaba bhabriu bat kasubani Hosea kalanong kaba ar kedukhat kaba khandai hadien ba uble ula itanat ulayap mat ya gani kaba it udaong ngan ya te ktien ru ya pha hanga junom shishaken ngan ya te ktien ya pha hanga ha ka hok bar ha ka jing bishar bar ha ka jing i bar ha ki jingle isnei isia kalanong gaban riu puar ka dekhat ka bapra labatai hangni kumba unong lek kurem ushat kemen ha kanong lek kurem kumtar ublay jong pha unshat kemen ha pha ublay ushat kemen ba ulay kendu ublay udah syat keman ba un saya te aktin isia kalanong basan pusaw ka dekat ka basan udah ong kumni na ba unong thau jong pha ulong utanga jong pha utrai ki pai long ka kateng jong u peruta ubakhu jong ki Israel long unong sispa jong pha ublay ka kendo baro on khot ya u kani ka ba i ke jong blay ka tanga ka jong blay kam thau i ka briu ka ba shisha ya ka bau blay ulay amat ya ka bau blay wangan saya tektien bat udah kamru bakalong ka tengah ka jemu ka thau ya ka jaj benriu Israel isya san pusaw ka dekat benriu labatai ya ka kum ka tengah ka badang samla Ezekiel kalonong bakan riu ka dekat ka bakasan labatai hangni ya ka khubor ka basosi Henry Palashania hala ka jing bhabriu bat phalale nuti namala kanam kani ka bai ka jongblay ka balong ka tanga ka jongblay ka batho ya ka jai bindu Israel ka basusi kalong bakala shania hala ka jong ka jing bhabriu hala ka jong kanam Jeremia kalonong balai ka dekhat ka bapra ti ngalai i habana ka banta kani ka daw ba ka Israel baphaidin ka laklem ngala pelanyo ya ka bat ngala ai ya ka kot ino kalong kapashi ka bapala hadu kata-kata ba kajaj benru Israel kala klim na ublay bat ublay ru ula pengkre ya ka kot ino kalong tang kapashi hoi kala banong banyalai san ing no Jeremia kalonong kabalai ka dekat ka bakandai ka ongkom ni bat da ka jingle sting ka jingle nuti jongkai ya karila pentingit bat kalai klim bat kimau bat kidieng kai baka jai benru Israel kala klim na ublay kadai kani ba kila klet ya utunga jongka bat kila pai syaki wei pat ki blay ki blong ki mau ki ding ngalaban ong ka jing mani blay thau Jeremia kalanong balai ka dekat ka bakat saw ublay pat udang khot bat udah ong kumni to pai ko ki khun ba pai din ong utrai na ba ngalong utunga yapi bat ngan shim yapi wei na ka wei gisnong bat arngut na ka wei ga ying bat ngan lam yapi sha sayan
ublay ubayesha ubadap daga jinge udang khot ya ka jaj bin riu Israel kom kata kabai ka jong blay kabal aklem na ublay udang khot udang yesha bad ru kumju hadu kisngi jong ka testament kabarem ha kisngi ki jong o Jesus Christ la grand phashi kumno ba ublay udang ye khot kumno ba ublay udang kwa ban kudup yala ka jong kabai Matthews kolonong ba apply ki khot kabalai pho nyo kidi ki kentin ki ba Jesus Christ ukran Jerusalem ukran ye ka jaj bin Israel pha kabala panyap no ye kinoi thulupa bat kabala lun thamau ye kita ye ki bala pha apa kanosian bangla kwa ban kudup ye ki khun jong pha kumba ka siar ka kudup ya ki khun jong ka hapo ki thapnian joka phiti phimman kabar sosi hadu kisngi ka jingwa longbriu Jesus Christ ka jaj bin Israel kam syam la priang ya ka jingkhot I ka jong blai kam syam la priang ya kata ka jing torwa utanga ubai jongka banwan shala ujong ubai bat kham tam e ka jing kantai ya ukhon jong blai obolong Jesus Christ uta ukres lane umesaya Daniel kalano makhandai ka dekat ka bapsau ka dei ka jing tulupa jong Daniel bayaki Israel bakan jado kum ka ba I jong blai ansa kantai no hon ublai la kantai ya kani ka jai bri hausnam lai posau edi hadin ba kila lentamau ya Stefan bat ublai la jitpat daki Israel bakanja mesim Rom kalano makhandai ka dekat ka banriu hadu ka bapra Galatia kalano ka balai ka dekat ka ba apukhandai ka kran halor kani ka banta haka testament ka bathma ya kini ki Israel bakanja mesim kum ka ba I ka jong ublai u apsopol utho bat wong kumni koren kalano makhatway ka dekat ka ba namar nga suskun syapang jopi da ka jing suskun baru blai nama ngalapani tektin yepi ha way ubriu bangan yo ati yepi kum ka sotibat ha upres lapani srim ya ki Israel bekerja musim kabalang ka jong blai kum kata ka soti kabadang tektin bat u Jesus Christ episodes kalau nong basan ka dekat ka absan apunri ko ang kumni ki shenrang to it yala ki tengah kumba ukres ru ula it ya kabalang bat ula tino yala di na kabenta jongka ba unyo pengku ya ka haba ula sat ya ka da ka jeng sat ka da ka tin ka dekat ka ba phonyo bat unda yo penyeng ya ka hakmat haladihi kabalang ka badan buram ka bamdan ka ba thobria lani ka basti lani ka ka ba kum kita Henry bakan yo long ka ba khut bat ka ba klem jing duna jing pumpau kalanong ka ba khat khandai ka dekat ka ba nyo ko ongkum ni to ngin ya shat kemen bat ngin ya kemen bat to ngin ya ai ka buram hau na ba ka jing shong kurem u khon lang brat kalaja bat ka tengah jung u kala pengkre bha yaladi ka ba I ka jong u Jesus Christ ka ba I ka jong blai ka ba tho yi ka balang kada pengkre yaladi namar ba shen ka jing khawa shong kurem u kholang brat ka ba tho yo Jesus Christ kan saja bar u Jesus Christ on sawan shaw ila ka jong ka ba I ka dei ha ka singi ka jingwan asin ka jong u jing pampau kalanong ba ar po ar ka dekat ba kanyo ko ang kumni te umusim bar kata kanong lai kurem ki ong towan ka dei ka ka bala pengkre ka bala khot ru yangi kibri ka jong blai ha ki singi ki ba khado banlang ki dekat jong ka mat ka ba I ka jong Jesus Christ ka balang ka jong Jesus Christ bat ka daong kumni Paruta ba isngaw to unong to wan bajar basliang to unwan bajar baman to wan shim ya ka kajing im polok ba it ublay udang khot yanga ya pi bat ya baro banlong ki khot jong ka ba it ka jong Jesus Christ kanong lek kurem namar unong shong kurem jowan ha kasni ka ba un shimti ya kanong lek kurem jowan man shimti hadu a laingut kanong lek kurem unia thok tang kawai Jesus Christ udan tang kawai ka balang ka ba I ke jong u but un swan shim ti ha kisngi ki bakado to ai bo blay un kut khu yi pi wait pu we na ta ka brum jong blay amen